Bade Jesu laong kumta to ai hau kaisar ko bade jung kaisar but to ai hau play yo bade jung play yem ya kani look no ba arphot ko ba arpsan kat kum ke jesu thu changa kamon ba kwa long ki bru ko pathai ai kin long ki bru ko pathai le kum ba le ko pathai pathu bot kum ba le ko pathai re ki bade par ki bru jung play to le kum play lo kum ba play lo hi kai kum ba jesu kus lo hi kai ula har kit hotang wat mi kan ka prathai mar kan prathai kan shot ni pe mak long ba ar ko ar phar ju don bo pu ya ka wan ba thamai ha kilosti ke barim lem ko ta pen prathai ya kilosti bat ka wan kilosti kin tu e baro ar em ka wan ba thamai ha kilosti ke ba thamai ken te kom taru ki stan ke la ban mek bar ka prathai lada kilong ki stan ke basha kim te ban mek bar ka prathai lada phit mek bar ka prathai ta ka jinglong stan jang phi kam dan dar e issue namar phi khle jak tunglang bar ka prathai phi la long thik ka ta ka gentle ndai har kit hor tang wat long mek bar ki ka prathai namar phimla ban long ha ba philong ki khun jing shai to ai philong ki khun jing ka chi shai ta phi philong ki khun jing ka chi tum ai ka long ki khun jing ka chi tum kum ta hor kit hor tang phimla mek bar ka prathai mar kan pan yap ya phi kan sawan ra jing tum ya phi kan la jing ma jang phi kan sawan ra jing ma ya phi ar cha la sha ho hallelujah kani kalong ka basisha mar ka badai nam ta ka jing pha jang phi kum ka chi im kristan nam ta ka prom try play nam ta ka prom jong sukis nazar hallelujah amen amen